Kum shimenta ban sei ye ki thei ra'nar ki bakansai na ki bakansai tam ban yo e shimenta ki lumpung beper ki ban salong shabar ka jilla ka Megalai Weightlifting Association ka wei na ka kanhun ra'nar jong ka jilla lingba ka kerwo na President uba Donald Rimbai ha ka jingadon ringkat lang sekretari uba bat scam basayomot kila pentip ba ka kanhun jong ki kan pelong ye ka lumpung ye kop ra'nar ka belatip kum ka second ASMITA Weightlifting League arjar arpun riu nak benta ki khun samla kenthei jong ka jala Meglaya. Habakrench kilat pathai kubor uba Donald Rambai kum u president ula pentip bana kaliang ka federation jong kari kala batha ik Meglai Weightlifting Association bakan penlong ya ka ASMITA Weightlifting League ka baar Haribhoi district kum ta kum ka association kala rai bakan penlong ye kani kalumpung ra'nar ha ka arpau terik kalalengkot arjar arpun riu hanong po hamadan basketball kabahap hakadong sajer. Shushu ula pentip by kajing sedang bantau ye ki kilo jong kinong ile kai kan sedang baik nyaduk kapor shipau bajimin step kumta ke association kala kerpat ye kinong wani shiminta bakin poishwa kapor kenang bakin yok ban sedang ye kajing ile kai kapor kababiang. Ba Donald Rambai ula pentip ru bakini kalumpung ra'nar jong ke ASMITA kan dai bitang na kabenta ki kenthei bat ke association ka khot ya wer ya barok ki thei ra'nar ki banapok ke jala Meglaya lani kinu ki thei ki bakwa banile kai kini ki jingle kai ki la banwan ha ka arphau terik kalalengkot hanong po shwa ka shpau baji men step te menta kasni idon hang ne po long po kum ka wei ka jing petip ka khubor bangin ai ka long ba ka naka India Federation kala pha ngi ban le ka asmita game ka ba second apo Haribhoi district apo nong po ka masalang badan sajar te kane nga petip ye gi khna khnthei khamdam kane ka asmita ka ditang nam ta gi khna khnthei manila kai ba ka central government kala focus ba ya ka chingila kai weightlifting gi khnthei nyamar ba ka olympic ba ka world championship la job daga berbai chanu te kane ka long wi ka lat ya ki player apo Meghalaya khamtam gi khnthei ba kinwan simenta kane kum ka ja chingila kai ban pinyo simenta haka asmita lik kaman long hapo arpur tarik hapo manan sajar long po te hakane kasni bakin wan nila karpat baki player na ki district na ki snong bakin wan nila kai sementa nama kane ka jingila kai ka long ba direct ning page ikar komela kai lakin ang coach ngada nang na po asam ibapin ni kai hapo nong po te ibalong experience by coach bagi national player kladan bajop bahaka jing training jing ini hapo sapo gohati te hapo bolong hagawa nang yok medal haka national na po Assam lembaga jingikai jang ini coach na po Assam te ngi kerman ba kinu simenta ki khna angne bangin yok kambun ki khna kantai tumba pitep ne ubnai ba katway bilang chuan simenta ka asmita league jong east zone hapo kolkata ngi yok medal bronze medalist na po Meghalaya nga kerpat ba pinsim khia ba kene jingila kai kadang long ka ba sedang anodu ajar pulai lembaga jingirap jong government kabas penbiang na dong sedang yangi ban penilai kai ni ki game te kane ka asmita ka long ka wei ka ba hila separate habor wei ka India kila ai ka game ha ka wei ka district ha wei ka state lightly ki game te ngi yo athlete ngi long ka dan bak bangi yo ban pediang ni kane ka asmita game kane ka jingil kai ka long ka ba concern ba ba pin wan simata na mar ba ngin select ikene bar kini le kai ko menta banai banwan ha ka sitarek ke arung ki kan na po Meghalaya kini simenta ya ka state champion national game ka man lang hapo UP Ahmedabad te kini ka arung ngini senat manga ku coach bat i secretary ban iskanan sapo UP te ngi kerman ba ka jingila ka jungi ngilang na stang nang jan te ilong simenta kila long kham sakmat hadu bangila yo simenta hapo ka national lamba ka jing ai training do jong ka company kebetulan hapo sulong te tanggani ki kenten nga ikublay ya phi ki pajba ba pinwan sakilang hakade kasni apotorek ba kin sadon kinang ilakai ki banara woro wai ka rika khasi tanggani kublay subon